Kawei ka dukan kaba don hapoh Ïew Nongstoiñ la suba ba ka la shah prong ha ki runar mynhynnin ka miet, ha kaba kine ki runar ki la ïoh ban rong lane ban tuh ïa ki jaiñ kiba rem dor ïa ki shatri bad kiwei kiwei de ki mar. Bad la antad ba ka jingshah tuh na katei ka dukan kan poi sha kumba 60 ne 70 hajar tyngka eiei. Kane ka dukan ka dei ka jong i Bah Khlanding Jyrwa bad i Kong Brislina Khardewsaw kiba dei na ka shnong Tibah. I Bah Khlanding bad i Kong Brislina ki la ïoh jingtip ïa ka dei ka jingshah prong ka dukan ka jong ki da ka jingpyntip jong uwei u nongkit jingkit lane u daju, uba la lap ïa katei ka jingshah prong ka dukan hadien ba u la dep sum bad ïthad ïa ki jaiñ. U la lap ba don ka jingprong ïa ka dukan bad mar kumta hi u la pyntip sha ki. La ai pulit ta. Haba u ne daju mynne le u ong postep le mynta postep de u ong achip pa mare. Ta de mar sun ki thiang nga de cha ïa ta la de cha de u di sum de. Di sum na por u thad jaiñ, u thad jaiñ cha ne de. U ji ne dukan u ji de, u ji de ta dukan, dukan kong mem nga ji na nong. La pit la bu la na dukan kong mem de. U su ai chir ne. U ai chir dong ai. Kun de ngang. Ai kong mem dukan phi de u tu la bu. Te u ong nga, nga khlem i rung re ne ju te dei peit hajan u ong nga dei i rung chati re ne. Lem sa rung da rung nga ka dong dei khim ma dei ba long rit ne ta thlu long man ñiam bru. Te fu chupun ïa nga de u ong ma, ma ei kata ta ri phi dei ei chna phi dei ei re te nga dei nga chir, nga chir ñiap re ha ong. Nga sa ong nga eu sa ei sa ei chna de sa ei de. Cha jia kha kha lem na ni chia wa. Cha jia mynnin na wei dukan dang di ha January ka cha tu aju. Cha tu aju January u la bit thing nang tu dukan jong nga u chim bit jaiñ mynta mynta bit. Ma trai u mai la di au mai lem no tu ho. Nga te nga kan ïa re phi long u chu ïa phun u tu daju mynsa ne. Ta chi dang en ha jaka ïa seng de u phun ïa nga te nga pynïap ho. Ta de nga mo ïa bar nga ong ni jai de di phun ïa kan u don kam ïa wang da di jai de di phun ho. Ta de nga sa di phun de u su ïa thu ong la pit la bru ïa dukan. Ta de sa chu u ïa thu ong ka la jat la, ka la jat la ba da ne dukan de. Phi da ei te ma sa da i lam ba tiar ba tar sa i sa ta de sa ta diang chimit te ba i tu lot de. Oh. Sa chu i lam ta di, di lang tang sa. Chu i chna i dukan te sa le lot dam na phi ong. Pit le ne yung khang ka man la de. Ne yung khang ne. Ta la cha tu i ye. La tu la ai chiri ne jong wa ti u ret la baro. Lam la jaiñ sem ar liang i. Kut na lung i jaiñ met pha pha chatri. Shu antad phi kynwa katno ïa trai la dunong. Kan trai shu antad ram ram de trai wa de 50 ka la chung dor. Mar chap de bru u be kyrki u chutu be tadi men be ïa be ïa ne men be rem be rem tu namar. Ma suk jong di de bro trai chu pyrkhat ho. Namar mynnin por sa chat tu ana wei dukan bro u leh kaju nan tu ne dukan jong nga. Aju bro nin lenin tik la chat tu ne. Te nga la chat ti nga la set dam ïa ne ngo ani set dam ne ne namar la chat ti hong sis wa tu sa ne la. Cha ne tu ha kata de. Ri chi sa be sa ha jingit ti chikan ri phi long. Ïa phun ine da ju namar nga chat ong ma sa ïa sngap lem e phi men ti hai ne jan jan namar. Be ji skhem hare ne chu khang ne be ji skhem hare ji hare de. Ki trai dukan o chi la ong la ong. Nan di la te me chna bha ong ïa ne long. Ong da pseket set dam ïa ne wa ki jaka ju ka dang de te de ong ki dang don kam ne bun chna ïa ki ne. Sa du chu khang.